Hadian ke jing ur jing nam jing kipat ba. Kumjuru kiseng balang. Halor ke jing seniu palat pur jong surok selang. Kabdei ke benta jong surok Nongston Rambrai West Khasil District. Nakaliang jong MLA ke Rambrai. Uba Kimfa Sydney Marbeniang. Ulahab ban shimkyahi dalade ban pa marmat iki benta balas seniu jong ketika surok. Kumsi benta ban kampan suk ya kayat kayang jong kipat ba. Utai MLA ula penlut hi nalaga jong kapla ban pa marmat iki ketika surok. Bariakan nila sakim haka sngi pale jong katayaw haka ba kinong tray ki trok kit mau bat ka korpu shilum labun kam haka ban maramat ya katega surok kumban shupet kan mau ba katega surok kaladon haka jing penkre ban shnano ya surok arlan ya ka bala shimti deka National Highway and Infrastructure Development Corporation Limited NHIDCL henry ka jing slam ban pentray katega surok kelawan rajing ka nonglej nongwan namar ka jing sneu ko banang jur na kawai ka sngi shakawai pan. Haba ajing kran nakabantau MLA uba bajo pengrop MDC Rambrai Jerngam konstituensi ulang bahadian balayu i gijing kipat ba ki yakando nakaliang jong MLA dalaka jong bor ulah penlut nakabantaban penbahai ketika surok kebalas new hadu kata-kata. Hadian bangi lai iba ka kala penjulur bon yang ka tu surak ka bandai siapa ka konstituensi jungi ka bahab apa ka Nongston konstituensi ka bagi khot ka selang nakaliang jong MLA bat ngang ila ya persyangi banya watlat wat nanti bat ka sarkar hendrai sotu iba kumgane ka por ba ka bisa kahiran ba namar ka jing wanding shop unyo klam COVID-19 te kaswarka jelaru kasyam jing hi ban I sanction ya kane ka surak ban repair namar ba ka ne surak kala adon lupa po ka pipeline baginya shna jong kaswarka kami te omban se MLA nakabor jong ulashim ya ka sinjam ban tha hi daki poshilum ki trok bat ki nongtray ban ya tray ya tu surap hang tu hapo selang bat ni ai ka jing kubleiru ya ka PWD office si borak way hapo Nongston ki engineers ki bala ya don bentale ban ya advice singi kumno ban ya le yang surok ban ya shna ban ya repair manumala khnang ba kipat ba nongsong shnong jong athan ramrai kinum jenjar akan let kawan nakane ka surok ka badan po selang te bat ka bayadai bat kane ka National Highway ka ba kiong kane ka Nongston Ramrai Kershai Chaigao haka jingeli kendu jonga baru MLA yau general manager jong ka NHIDCL ngira ya sotu shai ba lingba ka notification jong ka government of India finance department kila ong ba ya kino ki ongoing projects nakadaw ni klam COVID-19 kila put on hold shwa yaw ni financial year bamenta hendrai ngimdai bandu jingkan namar ba kakum ka jingkran baru general manager ula ong ba ya kane ka project kin take up how financial year arajar arpoi arpoar te kumta ngiru ni kerman hi but bagane ka surau rukan urlang no ploy ba kanya dep no kloy khnang ba ka konvensi ba ka state hi baraway kan yo jing mentoy na ne surau ba ka jing dan jong ne klam COVID-19 mi sotu ba ka jing dokam do jam ru kla jor bha te da jing wan jong ni national project ki bahe ki badai ki spakulur te ka shna kata ka opportunity ba ang ki create employment opportunity ka play kalar kalenti banyo kam yo jam ha ba ki don kum kini ki project ki bahe ato ka state jong hi baraway